khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki khun ka Niamtre hapoh ka Raid Jowai ryngkat ka jingïadon bynta lang ki shakri niam ka Raid Chyrmang, Tuber bad Ialong katkum ka nongrim hikai niam ki la pyndep ïa ka lehniam kñia ainguh aidem ba shisien shisnem ïa u Syiem Pyrthat ha ka duwan kñia ba don ha Lum Mukhai. Ha kane ka step shuwa ban mih na ïing Langdoh ka la don ka lehniam peit tpu ba la shet da ki Langdoh ha kaba u Dolloi, u Pator, u Langdoh, ki Sangot ryngkat ki shakri niam ka Raid Jowai kin peit bad bishar ïa ki dak ki shin ba paw ha ki lai tylli ki tpu niam kiba long ki dak ka sakhi Blei ban pyni ha ka jingïadei bad ka rukom treikam ka raid ka shnong, u Dolloi bad u Langdoh ka Langdoh. Ha khmat ka duwan ïa kane ka jingkñia ainguh la pyndep da u Sangot Paswet ha ryngkat ka jingsynran lang u Sangot Pasubon bad u Sangot Pakynteng kiba long ki pateng khun pateng ksiew ka kur Sohkpoh 12 Wyrnai. U Dolloi ka Elaka Jowai u Bah Puramon Kynjing haba ai jingkren ha kaba ïadei bad ka jinglehniam kñia pyrthat u la ïathuh ba kane ka dei kawei na ki jinglehniam ha kaba ki soo Langdoh la kynthup ïa u Langdoh Khowasan Chyrmang, u Langdoh Tuber, u Langdoh Ialong bad u Langdoh Jowai ki shim ban pyndei ïa kane ka lehniam kyrpang ban ainguh aidem ïa u Syiem Pyrthat bad ïa u Mon Ryngklaw. Shuh shuh u Dolloi kum u khlieh ka niam khlieh ka elaka u la pynpaw ka jingsngewnguh sngewburom ïa ki shakri niam ki soo Langdoh bad u khim lynti ruh ba kumba ki dak ki shin jong ka lehniam ki pyni ïa ka jingman miat manbha. U don ruh ka jingkyrmen ba ki U Blei Nongbuh Nongthaw un ïai theh sei ïa ki jingkyrkhu na ka bynta ka man miat manbha, ka roi ka par bad ka shongsuk shongsaiñ ka shnong ka raid bad ka ri ka muluk. Nongpynthong, nongpynbeit, nongduwan, nongdupan, ïa u wak, ïa u siang, ïa u ïeng, ïa u ïar, ïa u e kyrkhu e kyrdoh, maw dak maw bom, sha wa lai sha wa wan, sha kita sha kuta, ïa wa sa ïa wa sung, nong myndik nong pyndek, ki ïa sai ki ïa dang, ïa ka chnong ïa ka thaw ïa ka raid ïa ka mulung. Bai kum pon, bai kum tai, bai kum wet, bai kum dong. Chna ki yung dalan paki, chna ki te ei ki sneng, te ei ki kro, te seng ïa ka ïaw, seng ïa ka hat. Ne de. Ïoh Kynrad, na ka pateng, ko me da Kynrad ïaw sa. Ïoh. Ha duwan kñia pyrthat ha Lum Mukhai. Dap na mynsiem mynsiem kmen ïa waroh soo Langdoh, na Langdoh Jowai, Langdoh Khowasan Chyrmang, Langdoh Tuber, Langdoh Ialong, da wan ïa shim bynta ïa ka jingpyndep niam. Ka mang ka jingleh niam ko wa shisien shisnem yong ka elaka ha pyrdi ki soo Langdoh, ha pyrdi ki soo raid. Katkam ka jingpyndep niam ne ka sngi man ko miat ko bha, man ka dak ka shin ko wa e bor e mynsiem ïa waroh ki soo Langdoh, kamjooh ïa nga u Dolloi, chirup wa ki nongpynlai yong ki raid, ïa waroh soo raid. Wa em ka jingluti wa ka jingmaya yong pa pyrthat, ka u nongda nongker, nongri nonglum, ka u nongpeh ïa ka kjut ka chitom ka saja, ka u nongïada ïa ka ri, ka chnong ka thaw yong i. Ïa u nang ïoh ïa shu i kyrkhu kyrdoh, iwa kyllep ka sdep, iwa biang iwa bit, u lait ne iwa wan, iwa eh, iwa kho, iwa khia, iwa chon. Khamtam ïa u ïoh u chait ka chnong, chait ka thaw, chait ka raid, chait ka muluk. Te hei jingïatoh wa ki soo sngi le ïaw, kam da tip phi chwa por ki soo sngi le ïaw. To ka niam kñia pyrthat to ka wei pyndep lang ïa waroh soo Langdoh. Hei wa poi cha ka taïaw yong ki soo sngi le ïaw yong ka taïaw peh ni klam. Ka man ne ka sngi waroh hi ki lum ki pdeng, ka raid ka chnong da pynkhreh ko dei bynta ïa u pynbiang ïa ka jingem kam. Hei to ki soo sngi le ïaw. E kit bok kit rwiang ïa waroh ki paid ki phlang. Ïa wan shim bynta cha kane ka beh ding klam. Ka mynsiem yong ka jingkyrmen, ka siem mynsiem ko ïoh ïa ka jingkyrkhu. Khamtam ko ïoh ïa ka jingim ko bha ko miat, wa ka jingim ko dap ko biang. Ngai skhem i kamwa pynbiang ïa ka beh ding klam na i bynta i maya ïa ki blai ki syiem, wa maya ïa ka dustur ka riti, wa maya ïa ka niam ka rukom, kamte hi ki blai ki syiem nang ïa luti ki, em nang ïa ju ju pynskhem pynskit ïa ka niam ka rukom ka dustur ka riti.